U chairman ke State Planning Board ba Lambor Malingyang ula penrem jur ya ka jingyai beteng jeng ki sipai 58 GTC ha mau shubun ki balakhang dan ti ki pat ba banyai na kate ka kerdop kumba jule man kasni. Ula ong ba ya kani ka jing thombor jeng ki sipai de ban ujor sendan shadu ka sarkar pedeng. Shu ula ong ban khot ya ka deputy commissioner ban ya kran khnang man pen kut no ya ki te ki jing e bat ki jing sha pendik jeng ki pat ba man kapor. Uba lambor ula ongru ba un sapha da ka dorkas saban kendu u menteri ka tenat defense jong ka sarkar pedeng ban ya kran sendon halor ki babon ki jing sha pendik haki tenat sipai ki badon hakal leng ki benta jong ka jilla. TC ya ka ba sangot ki khon samla ki bedai na po ka Khasi Students Union kila mensau batla admit iki hapo hospital te nakaliang gujonga kani kamdai shu kasian ka ba ningkong bang ui kini ki problems ki ba ya takho hapadeng ki reupat ba bat ki sipai ki labun ki khep ki ba la ju jateng agini ki por ki ba lalejno ki incidents ki ba phebo pher ya ka ba ngem pat shemnala ban solve yigini ki issues ki ba dei hapadeng jong kajing tampot jong sipai kajing skut jaga ya ki jaga jong ki reshimet kajing persha jong ki nagbanta jong ki babon ki long yeng long sem ki ba yo yi ki jaga puta ki ba ki long shwaman shwa ki la ai nong kanti ki bagin chna yeng ki khang te kini ki ba itnat ya ka rukom long rukoman jong gani ka situation but nashwa bat pensngo namar ba ka moshubut kaya ha bat ka border bat ka konsusi ka jonga teng so baga dan kabanta ka ba kumunong elam banga sudan e kata kajing kitkhli nagbanta kumno ban resolve yekane ka problems ka ba kipaj ba ke kendo but katkum kajing sotho ba manin kala jia nakadaw jong kajing le donbor jong ki sipai GTC ya ka ba kilakhang ya ka nanti ya kali te hagjing sisa ki sipai ki de bandan kata gawai ki jingmut ka paskam namar ba ngajong brabor ka an ki de ka an mla ban sim ka an pokti phimla ban sim ka an khti ljong te ka an ki de ba halo do but ban chu snap kamlong te ngaso ba ngin haban approach manikren Shau Union Defense Minister kini ka subject ya kabam itnat kabala longkum kawai niki harassment nagbanta jong ki repaj ba te ngashkwa ban ong hani por ba lesi ki khanyangi bang idei na po kani ka Jala North Eastern region ba ngidang dei ki bre ki badum na ki bakala yang idei ki bre ki blashay ki ba ngidon yakta ka ikhtiar what bannet Banyakren bat ka Government of India yigini ki kanram today na magata hani ka por ngaso ban penpaw na kaling nga bangan sa khot ya ka deputy commissioner in kat badya ka district administration Brockway ki badai dapikan hapo ka revenue branch ka ba kongsan e ban penbait mardor yigini ki jing e ka ba kipaj ba ki kendo te katkum kaching batay ba yakati gusrok lashna nadu kapor jongka sarkar Assam bat ki khot ka village internal road kaba kinong shnong sapo moshput ki panungkam yakati gusrok tenga so nakaliang jonga ba mardor hi inhab ban ya penbet kerki hakbede bat ka jing pan jonga ka jingkwa naga sarkar India bala kumno kin ban demarcate ya ki area ki ba ki pajba ki identity but lada ngajuang brabor balada ya ka surak PWD ka ba maintain da ka PWD department jong ka jala ka jungi kidang pasyang banle donbor dalada ya ka surak ka bam sim maintain syo da ka PWD department nginyong ayusyo kamot kala eba hangta ban Ukraine today na magata ban pensuk ya kali kawan jong pajba ngin habban dan ka alternative route
permanent solution. How bide ba kani banta ban solve ya kani ka problem once and for all. Ngin hap ban solve yang ini ka subject ya kani ka issue ka ba sisndon da ka ba ngin hap ban ai ngan sapha ya ka memorandum ka jonga siya Union Defense Minister but ngan simkalat ban ya kendu yu ban appraise ban pensngo ya kini ki jinge ka ba ki pajba ki kendu kani kamut bangin solve tang ya ka problems ka ba ki kendu kino mo shabut henry ban solve ya ki problems ki ba kinong shangnong ki badai na po kathan Happy Valley ki ba kendu jinge but Assam Regiment kinong shangnong ki badon hapo githan menlim ki kendu jinge but Air Force kamut ngidon lala ki jong ki problems but kini ki armed forces today na magata ni habang ilay banyak kendu banyak kren ngin raise lut yini ki point ba kadai bandan ka consideration nakaliang jong ka government of India kumba ka leteng hapo jila Manipur hapo Imphal yaga ba ka government of India kala issue yakaway ka notification nakbanta kumno ban protect yaki jaka puta jong ki patba kata kadai kaway ka banta ka badong kame bang ko pasong ni kapor ba kumno ngin hab ni kren ba kin protect ya ki jaka jong ki patba da ka ba kim num sha ban klon haki sipai kino ki sipai but kalanti ya nanti yang kadai ban demarcate kadai ban mi da ka notification ka ba clear na po ka sarkar India banong ba ya kani ka stroke ka ba ki patba ki haban rung sisnong mbit ban pentut danuro hot hagajing ya kanram kajumi kajing ya ki henry kum ki armed forces kila deishwa ban control ya ka situation ka ba mi menin kidai ban pesyang ban te lakam ya kajing ya kanat ba kamshim ladan mat kum kataru class 1 bet imat kajing ya show edat lani kila penungkam di kitiar ba panmensaw namar habang ui ya ka report baki hadu bandapoi hospital kamot kila penungkam di kitiar kitiar ba panmensaw tedeng magata nga kwa ban ai kini ka message ha kini ka singi ba nakaliang ka jonga ngimla ban priang ya kini ki jingle don board jong ki board sipai ka board jong ki kadai bannet banile ya ka thma bat ki weipat ki ri ki badon ka jingma ya ka ri lejong andre am ban khata pat ya ki bre ki badon hapo ka ri India ki badon hapo ka state Meghalaya today na magata nakaliang ka jonga kum unong mikmat nga penrem jor ya kini ka jingjia kabaja menen janmit hangte po moshibut pi yagata ban comments hangne banong ban pankandra kani kamdei tang hak bo jong asmet kani kan ha banyaj the resolution na po ka house unanimously te ban shekren bangan kren hangne ka po ngam kwa ban comments kata kalong dakawi ka subject hanrei kabang asyu kwa banong hangne ka po ban weng yuni usipai kumbalong manta kamdei syu ka pasuk ngi haban ya kata ka message hablong clear mamla ban syong ipi ba hot ngin ban dawa ban weng no yuni kalong next impossible na malba kani kajaka ka bagiyo maki kadai ka bala dakis pa pau tlikisnem ti hanre ban ong ban pankandra kamlong ka pasuk hanre ban wanra ya ka healthy atmosphere ka kabanlong ka kanlong haka benta kabanlong friendly hapadeng jong ki sipai but ki civilian kani kadai ka badon kame ti ibenta ibang ako ban penso ban solve shua ya kajing jong ki pajba kamdei ban ong ban ralut ya kani ka whole administration jong ki kata kabam laban ya kren menta ten ring kren bet shua ya ka ka problem ka ba ki pajba nong shong snong jong ka jala jongi ki kandu jinge itai di benta ibang ko ban penso